tingi Ngin snow kadon ga jing khot shagani ga kam ga bangin ai ga jing shakri ga jat kan reu haga nongrim ga bo Blei ukwa ya ga ta ga sinchar ga kharar ka ba khoi ka ba suba dei nomar ga ta ga dau ngila lek ban penshai ye ki pai ba lesila long kumu noa ubale ban parta mo haswa ba ka perthai kan shlei da ga ngiru ngi itho ba ga don ga ngiyo I ba ga don ga jima kamlong ga ike ka ba dei ngi ki pai ba bangin snow shngan kam shngan ya ga loi ji kon gi ji kamlong ga ba dei bangin snow ba ga biang kam biang nagam da ga loi gi kon gi ti gi ji ka Jylla mi khale aga ga Jylla ga bo Blei ula Kyrkhu kiwan kai kinong jmo kai perthai shagni ga ri ga ji kiwan ki briu na Israel kiwan ki briu na po Singapore kiwan ki briu na Kaleng bara bi ki pet ga ga Jylla ki lingo bani I bikini ki nong song snong ki duk bani ki nong song snong ki sadin bagi trai snong ki ilibrong ta baki we ki balabar pat kiwan ban ki jet ga ga spa na ga ri ga jongi ga bo Blei ula Kyrkhu yingi kiang la dengin jingla yo mangi ga ga ri anom dan ri ga perthai ka bala ban yakun bat ga ka Jylla ga jingi pi pet menta ki mobile pi ga ka thma Israel ka thma menta ga ya san phoi arsni redu menta ki Israel ki dangle thma bat ki habani le thma kini ki ri ki ba marjan jongka ki ba ap kamang kumno ban pendo jat no ya kani ka jat ru Israel bat ban pendam no ya kata ga ri Israel na ga map jo ga perthai haga hukum kata ki im barang kwa bani thoi pi bagarang he kani ga Jylla ga jingi bania ka ri Israel bali ka ngum da namar kani namar ka klan ka sinchar ka kharar mangi pat ki bo Blei ula Kyrkhu lut na dong shong Nilong kumala ong mane ka kendo ka basay so ka mareng ka batengen ki ding ki sit ki lum ki wa ki shat ki krem ki kro ki marpo kendo ki babun u doyong u maushun u shap u mau so west hasil setai ki thai maushun ki dans ki wei pat ki jat mar kendo ki ba don ka dor ka bala ban kershan ne ka jim ka jim re ka snosi menta ka long nilong Pynban ka Jylla ka duk tam hagi than setai lamingi jongri dia baling iduk Ngin ma pring ke jing Kyrkhu kam ke jing Kyrkhu jam ka sarkar kam la ban thau kam sarkar kitu ki bijutri kam kontrak arpo laipo snem men shwa men ta ki shem jinge ki bi akam shu namar lai strai kam kontrak hi do MLA ne ni minister ne tangkat tu kan ngut ki badana sna jongki ki phai shagara pro mdan jingem phai shaga kamri jingri rumdan lakhang kapom ding lakhang gati mau lakhang gati siap lakhang gati doyong gati motion balai galong gune naman ngim don yikin nongalam ki bayi jingai kita ki visionary leader bagi orang gati pareng ki nongalam jama voice of the people party ngine pertajam ngine ra yi dikti ki bangin yu ba kini kinong song snong jomani ka dong kathan ki ai ya ga jingchan ka bakhan ya ga voice of the people party how proud Saisian kamjam how proud Kublai shibun kublai shi hajarmu